Hublai ya pi baro. Kapang kabangan keren na pi menta galong. Suk ma pi. Haka kitab jing penpau. Uyonis uday unong thok jong ka kitab jing penpau. Denang benengkong, dekot benengkong, dekot basau, ba dekot bakandai. Haka lenong arpuar, kat khot kabapra. Upen pau ka kenten suk haki nyau dekot jong kane ka kitab. Kita kilong penengkong suk uta ubreu uba pule jam. Ya kane ka khubor ya thulpa bat suk kito kibasya skor ya ka bat sumar ya kata kabala tho haka. Namar ka ya balabu kalajan. Renang benengkong dekot balai. Baar ngalayo sngow kawe kasur na beneng kabaong tho ya kani suk kinong yap kibayam how try umen se mula penbut ho oi kin sa shem jing jathat na ke jing trai sitom jongki namar ki kamba bha jongki kibod yaki lenong bakhat saw dekot khat lai balai tu sumar yalade ngawan kum unong tu suk uta ubreu uba pet mit bat ubom loj yala kijan yo upau lengkhuj ha kibreu lenong khan reu khot khat san basau nang ta wangel ulawan hanga tu tho ya kane suk kitu kiba lakhot sobha sya ka jing khawai som kurim jong khun lang brot wangel ula penbun kine ki kenten kilong kiba shisha kiwan na ublai lenong khat khandai dekhot ba khandai basan kilong kiba suk bat kiba khoi kitu kiba layo benta ha ka jing mi pat banengkong ka jing ya baar kan om don bor halor jongki kine kin sakri ya ublai bad ukres kum kilang do bad kin sanshar bad u si haja snem lenong ba ho dekhot bakat banreu tukan mau nganwan kloy suk uta ubreu ubasa skor ya ka khubor ya tho lupa jong gane ka kitam lenong arpuar dekhot banyo suk kitu kibasat jala kijan kup bandup yo wan sya uding ke jing em ban yo rung hapo kanong ba lengba ka kherdop jongka na kalanong arpuar kat khot kabakat saw khublai shibun ya pi baro kibapet ya kane ka channel jongi tu blai unkur khu ko do pi baro.